Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kum kaseng ha kajingya lenti ka jongi menta la kumba shi things nam ngilalap bat ngilai dala ki jongki khmat ngilai yo snow ye ki khana ki ba fer na ki khun samla na ki bahing hasem halor kajing saja ba kajing janjar jongki ni ki khun samla ba kumjuru jongki yeng sem hadin bakila ngob haka haki jingdi buat kumudraus dakan mensem kajing songkya kum kaseng hi baro kowe ngiso ban penpau ba kaseng i choisi hi marwei kanomla ban yale persya ya kani ka khlam ane yo newtlen ublawan ban bamdu ya kajat penir bajongi lemba ka jingrung jong drugs haki snong githau haki dong wat la haki wat hadu ki yeng ki sem ki jongi tikum si benta bandon kata ka jingya trelang ba ka jingya fliu jingmut bat ban shim jingmut ru na ki rupat ba na ki nong shong snong jong ni ka jala jong kani ka ri ka bi ya ka jongi ba kumjuru khamtam na ki rang ba snong na ki seng samla na ki seng long kemi na ki long kemi ki long kpa bat ki khun samla jong ka jat neutrap ki ba shong basa ki snong ki bhap hapo sor shulong ba kumjuru hapo khap sor na kalyang jong ka seng ni khot ni wer ya pi baro da ka mensim ka ba songkhya ba pin soba ban pelat ya ka por ka jong pi hakar ku pratrik jong mentau benai hangte hapo khasi national darbar hall nadu ka por khatwe steng kandon ka jingalang hakabangin ya mir jingmut bat ngin ya tai ban wat kita kilat kelenti bakum ka jai benriu ngin ya khun ya new drugs ublawan ban penjenjar bat ban pensosat yang ngi kum ka jai benriu baro khoi kum ka seng ngi tieng baladang im shim mi kisenjam ki beting ban yale lane ban ya khun ya new drugs ngi itieng bayo kan poi ka por bakum ka jai benriu ngi nom lak shu ban te lakam ya ka jingdi bat ya ka jingdi ya new drugs khamtam ya ni por sor shulong bat hakiwe gi chaka ti nakaleng jong ka seng se shisin pat ngi khot ngi wer ya pi ki pardo ka parsnam ki badon ga jing songkhya ki kmi ki kpa ki badon lagi jong ki khun ki balangop ha ga ni jingdi buat ba kumjuru ki kmi ki kpa ki bai ngasem ki ba don ne ki lagi jong ki khun ki badang khi ki badang san ki bompat sen langop hau niu jingdi ndre ki bakwa ba ki batrang ba ki khun ki jong ki nom ngop lani ki nom ngat ha ga ni jing ngi khot ngi wer ya pi ba pinyawan knang syang ring jingalang hak arku pratrik jong mentau benai nadu kapor khatwe steng men step hangte po khasi national darbar hall bakhnang batli kum kajat benriu ngin yo ban ya mir jengmut bat ban ya thir ya tai ban ya wat kita gilat kilenti kumnu ban pendu jaj yau new drugs na kadigari jongi